Kashat nyam be den klam kadi ka wei ni ki shat nyam benanam jong ka rilum jain dia kabala pendap sisien sisnam daki khun ka nyam tre. Kumta ka dor bars nong lum kerwiang kum shibenta ka jingpen kre ka jingwan jong ka shat nyam be den klam. Hapo ka rat ka shnong ka banstang na do ka hinriu tarik hadu ka kendai trik naitung. Ha ka ni ka tayo kelas dang ki babon ki kam na do ka jingnet pet ya ka den klam na klaw na batam berka jingpen bit pen biang ki rot ki rong ka balong shibenta ka dak ban pen phu pen phiang ki ka singi khat do jong ka jingshan has im at nar. Shu ka bakam kerpang ha ka arp nyaw tarik jeliong ki khun ka dorbar shnong ki lami pat ba ban sat bat pen khun nyat rong ya ki lenti singkien bat ka jingpen khut ya ki telong umbam umdi. Kumba ka shat nyam be den klam ka dika por bakar pang bat kentang ka bakar rat ka shnong gin pediang ya ka jingwan utre kirat ha ki saus ni lai miet kumta ka jingkhut jing suba ha ka man briu long briu ha yeng hasam kumju hapo ka rat ka shnong ka dei ka badan kambha.